ka kenhun jong ki khasan teliki self help group ki badon hapo ka shatri jong ka Nangshai village organization jong ka Shnong Saiden Ripoy district menta ka sngi ka lai phau tarik nai wing kala yo ban Rakhe ya ka jing dap ba Snem ha ka jing yai lanti jong ka te ka vo kabala a ya ka jing shakri na ka benta ki nong shong shnong kham tam ya ki long kami jong ka Shnong Saiden ha ka bala pen ipu iping ya ka te ka sngi kerpang da ki jing roi bat ki jing shat bala shim benta da ki khot jong ki SHG bat ki hebren ha katai ka sngi Rakhe dap Snem katai ka vo lawan ban shim bentalang dau ba Jason S Maulong MLA ka umsning constituency kumu kongsan ha ka jingdon rengkat lang ki nong kit kam shnong ka kong Marian Daris Lingdo Maunai president ka Nangshai village organization ka kong Dis Emily vice president lambat kit khot jong ki SHG baper para pon ni chukran bi ta ka phang ka women empowerment ka kiwe kin la le ayu kin namata jongi la dana la dingim kwa baning halaki kijan na la dingim kwa ban le baru khat ni shu update tang ban wan bita ka bahe am judan ka bahe ban wan ha po jongi rei di mangi hi bas dang na I balit barya sa andang la su thu ka pisa ka wan kumno ka let kumno ni sala kin manang kiu na ka wi ka kardan sa ka pat ka kardan ladang hi lenti ban yo bita ka ram ka bahe bhayo le singim la ban siu dan rei na ka ram ka baga kane ka SSG ka hikai ningkong engila manai ram tang gumbasan hajar ki para group jongi ibreu ki badon jing thmu ila ban seng idukan barit barya da ka baki di wai dong ki di sha ki le ikam mi barit barya ngim jude ban khen po e kanu no kam ka bangi tre in hawangi aya ka dedication met ban sem hawangi tre ka kam I ka nelam yangi ila ban poi sha ka thong wadong bangi di dei tang ki kin thei ki bangim la ban le e hin ki kin thei kila ban le pun ba ki kam wat ting khat le ba ki rang ba ki la ban dur ba ki kin the kila ban pendan namar haba phi don hakin ki SHG pio kini ki training ki prepare na ka block na ka sarkar ka ye phi ka ta ka platform ba penslor ye phi ba pinon sakmat ka ki por ga be munswa ki ga gun thai ni ki long ki long ba ba ki le ya kanu ko kam ki long ki belairan ki ka ran din Kapapidan pada hakim ki SHG ki prepare hakim ki VO kawana kata ka jingat tililan apa wana kata ka jingat tili kata ka jingat tili jumud ru nakapor sa kapor tapli jumud nakapor sa kapor kawana kata ka jingsur ban pi hai ba pidan pinang la ban kiyo kajing tumu jo kane kalong ba ya kayo ka kot ka jampi ya kayin ka sem ka jampi bakat nang ya kipor kayo ko jong pi katiban kiyo wara ya kata ka jingnang jing start wara kata jinge su tholang kata jinge trailang bar kalong kay ke busutna damar kum kini ki program keleng sodong ngalen bar nganur kun ongay pi baka di ka program ko bla job lupa ka intention jog NRLM ka di ka bla job lupa baka kwa ba ya pi ba pinwan sakmat bar ship ki training ki ba pair ten dongkam ya kan di platform makam di ka platform ka bersyukur tang hak tu kadi ka platform ban IP ba priyo kata ka jinget trailang kata ka yo ko kot kat benang ya ka por ba priyo ko kot ka barang kham he ka wala ka iga jingha haye ngasan ko ba kra dui rong ba ka badisha ndai tang haye ngasan haba ki long me ki mi ban trei ya kan ko kam ba ha kan ko snom kadi ka snom ka baklan na ka konstitusi mo kadi konstitusi ka blai I jingai Marar ko mga bangayang hindi ko PMLA, tadi ka for election. Tiki scheme jo nga kila hanglon. Ting ong ba kuno bangan no senyang. Yakan ka VO na mar tang nyawlak padap. Ajing sutu nga kadang kam ba kanday lak eh. Balik ong katang ong ba idon EMDC ihin. Isong ya kat badi. Mar ka por jungi kanang drum, mar EMDC ta election hadu wa. Sao scheme jongi kanang don ta scheme jonga kam don so ti kajing sia yesong ye pendai bat ngidi ban ai khub dai ker pangi ba na so ajing mod I bat ikham kernga bat ngan onga ye phi na kalian ga jongi mut kalian ga yeng jonga mut ka MDC scheme in ai sa ar lak tingkah mut pinjo total pinai lak mut pinjo ka office ka bukuran jong ladi